Ki khubor ka Batesi TV ka umdi basnyambat penjaslian Umrupa Premium Meghalaya Net Foodish Ordar mapi Nginwan ramangi Hakerdob ying jongpi Ke Executive Committee jangka Khasi Hills Autonomous District Council ke khatwai tri kunno pra arajar phosau kalashim ya kara benam shashu ikwi par ke jai bindu riulum nikwi ke jilla bikinyo the jaka harat marwet Hakji karan bakilat pathai ku board chief executive member jangka Khasi Hills Autonomous District Council ba penya sing sim ule tho ba district council kelapin mi ru de jing pen mana bagi trai jilla kataki khasi ki jaintia ba ki garo ki bethe jaka harat marwet penpenan kam nak benta ki nugri dijing temu kinomla shu banjuthit madai mata kat bakimon herikan dan daga jing perking kat kum karab la penmi de ka council ke council kala thauru ik committee ke ban selet sor jamin lagi jaka bala pendan kam de kwi pat ki jai pindu rulum ni kwi pat ki jella athem right marwet lagi dei ni em ki belong trai de ki trai ri trai mulok hakabai dei but ke jing light lan jing long pathar kaya di yathiat khndo hakaput Meghalaya Assam hang thi hapo them right marwen habai dei bakani ke executive committee benta kasngi klashim ya karai hadin ba EM in charge jokalan ba tibor pathau lawan ra ya kani ka agenda haka meeting ba ka notification na ka district council kan mi benta kasngi baro ala de penkre but ni sa I copy pi bakan don no kata ka ceiling lene uput bakat no kibriu kijungi kinla banthit jaga hang thipo right them right marwet lane kinu kibalayo jaka kita kitrai kiberdeki khasi lada kitwa ban bu ya ka homestay kinamla ban bu palat ya ka arika lada dei kanu ka industry na ki kharkhana kiwe kinamla ban bu palat ya ka saw eka lada dei kanu ka resort na ka hotel kanam dei palat ya ka saw eka but nakamta kanu ka jat jingrap lada ka long ka rap jhur ne ki rap so ne kiwe kila ban ong ki agricultural dan ki horticultural land kanam dei bantam ya ka shpo eka but ikinu ki educational establishment lada ka long ya ki school kanam dei bantam ya ka pra eka lada dei ki colleges kanam dei bantam ya ka shpo eka lada dei ki universities kanam dei bantam ya khatsan eka but ya ka vocational institute kanam dei bantam ya ka san eka nangta ya kanu ka jing bu na menta ban ridok ha dan ka fisheries nam dei bantam ya ka lai eka na ka menta ka jingri kumya ki sneng ki siar ki livestock farming kanam dei ban palat ya ka lai eka da dei ya ka cash crop plantation kanam dei khat arika da dei ya ki hospital ni ki nursing home ni ki wellness center kanam dei ban palat ya ka san eka da dei ka sports academy stadiums sports complex kanam dei ban palat ya ka san eka da dei ki religious institution kanam dei palat ya ka san eka da dei ya ka commercial establishment kanam dei ban palat san eka kani ka ceiling kamut kandei ya ki khasi ki jongi kiba don jaka menta hangthe but kiba thumu ban thiet jaka be hangthe te bat na kalian ka isiru nila shim ya karai menta ka kan mi notification ba annam sha shu yano ki reulum ki bamdei ki indigenous tribal jong ka jela Meghalaya kabumbot ki bamdei ki khasi ki jantia ki garo bakin yo thiet jaka hang thia po than them right marwet hapo ka hima melim kawamut lada dei kinu ki rulum na ki wei pat ki jela kinam yo thiet jaka shu hang the hathem right marwet kata kla shai na du tasni but nangni shakhmat ru what ikip thi ki bla don hang the nila bu ekawe ka committee nila form ekawe ka committee kabakani ka committee kan le ban sorjamin lane ban le ban jurit ya kawai ba kawai ka jaka hang the po khapur Meghalaya Assam
ya kaban wat benya ya ka jinglong trai jong kibrio hakti ka jaka lada ka long nem ka jinglong trai khasi lane ye kini indigenous tribal jong miklia jentia lane yo kadai ka jing yo kadai ka jaka belalong trai de kiwe pa ki jai benrio jo kiwe pa ki jela ya kata dalali ru nginem syak nang shikmat ladangi kren chapam ka khndo ka siap apo khaput Meghalaya Assam ni kamtam hapo Them Right Marwet kadai ka khndo jong ka right ba jong ka himamli ladangi kren chapang ka jing yo jaka bomdei jong kiwe ja benrio balik yo namar bombiang ka jing perking daka ai tengi ni kwa bahagi ni jaka ni nepat kren chikiwe kuing jaka ni kren tangah ka bedei bakat Them Right Marwet namar ka jing ya yo jaka pathar jong ki bom de ki khasi ki rulom jungi kala long palat chthi te ngi bala lek ngim so shu ba de hapo ri la jong te namar ta kadaw ngi habdan ka jing perking namar ka ni di ka jakara chthi kamut ka di ka jaka sim chthi jaka hima te kanam de kum ki we ki jaka le sikiru shimat kini kitai te ngi so ba dan kambe kat kum kalan araja arpo jong ka council ni dan kam perking hapo jong kanika ai tekani di kalenti bangin haban len namar ba ki let's say di ki brio jungiru ki bla yo jaka hangthi mutkin habut ekanika lan siling ke ba ngila notify nenta te khnang ba kanyada ya kapateng ke banwan let's say ki ba dang dan kam shu ban yo jaka namar lada light lan palat dem menta ubrio bala hi ban thiet barok kowe kari bhoi dan ma te sha kin yo jaka shu kiwe pa te dei ban dan ya kani ka lan seling ba kani kan de ka model lan seling le se ka bangi persyangsha hang the po khaput Them Right Marwet ba ka sam ba se shwe we ngin sapet la da long ka bala in hap ban bu e kani ka lan seling ka origin jong ka jaka hang the ka de hi jong ka rai mut la da ki de ki ru shimat ba mentaru habakut ki yo nai nakara dan ka hima habai de ba ka kam shathi ka long very serious mo ka long kya ba bat ki bala pun ha ji ujor shengi om tang ya kata ka banyo jaka lene but ni pet wat ya ka registration jaka kini kita teng ke bangiyo kubor la shu outdoor palat bapli ki try jaka sti badan jaka khanjat ru la outdoor palat ban pen scam ki jaka te nakaliam jui la yo ya ka jing ujor kata but shen insa shim ya karai in le kumno yo niu siam rai Them Marwet bal ada de benweng ngin hab benweng ngin bu ngin pek la de na kalen council te khnang ba ngin yo ban pendek enti bahai ki jaka sti spo kapul ngin trai la ka jong ka benta kita ki bathir kinsa jenjare lo de ngi tengin hab yadai ka jaka la jong ngin hab yadai upu la jong hab yadai ka khndo la jong te haba phithiet ya ka bom de te mut pila do dengan de aba pi sutu ba pi thiet ha ka jaka ka bom tikna ba phin long trai ha ba pi yo da kalenti ka badai ban chu thiet jaka kat bomon mut pila syak kene kalawan phai biang shaka ra ya kata ka jaka la de kila ban thiet tende yu kan kin long trai de ki bre jungi hinrei la ni kren ya ka jing yo jaka juki bom dei pat ki trairi ki jongi ki khasi jentia ki jongi ta komot ni hab be ban banyak kunnya kani ni namla ban ladala sedang nang the kenja sosialisha pedeng sor ki jongi ngilai i ki kes minta madan ting ka don satu ka don tengim kwa ban don kum kini ki jingya de the khndo da ki bri bom dei ban yo e khndo hang ni por khasi but ngila ban ong baling ba kani galan siling kadis council kan kini no iki jaka jong ki parjala i bla thiet chthi ladangi lap bombiang kata ta kamu kalawan phas ni